Halo Prolog tela dadon pedeng jungpi ba philap ya kapon ba ka internet la ne ka data kamut ka kloy ha banlot nang ta ubetriru ulong ukloy ha banlot bat ka fon barbor ka shet ba te bat ba ki ads mo ki long ki mi be ha ka screen ke jungpi ha ka screen jo ka mobile phone ke jungpi te kamut ba ngane thu ko ka setting ka ba phin ha ban turn off kan ya kata khnang ba ka mobile phone jung phi kan long save te man tang in let be chaka setting jung ka mobile phone jung phi kam to nang ta ngin wat ya ka setting ka ba tho apps kane man tang alap kane ba tho apps but barok ki phone ki ban don bet ya kane ka setting ya kane ka apps tem tang in le chang tu ka apps nang ta pi hang tu ka tu ka ba tha manage apps kani ka manage apps ngin click hang tu tem ta barok ki apps la da ki internal le ki external apps kamot ba ki mi be hang ne tem tangan pen example pi kam kane ka we ka apps ka jonga ngan click kam tu nang ta phin pa yan tu ba tho data usage kane ka data usage click hang tu nang ta phin scroll kum tu bat phin i ka tu ka background data phin turn off ya ka tu kum tu khnang ba ka data kumot kalong kan long kan duna ka jinglot bat tangam tu hi kamle siblon ma